Kipat nang syangshnang jang ka ilaka labang nang pelut pangam raliang kabalatip pajba kom ka block 1 kilapan pawi ka jing sir halor ka jing mi jang ka kenhun kai klau thamai jang ki karbi kabalatip kerteng kom ka United People Front of Karbi Long UPFKL kat kom ka khubor local news jang ki karbi kabami haka ar phukhandai tarik lai phau ujulai ar hajar ar phulai ar ngut na pedeng kini ki kenhun kila syakem hamanja police station Karbi Anglong kibalatip kerteng kom usanje ingti but Rajesh Pangcho nakashnang jeri kendeng kabadang hapi hapo ke blok 1 kat kum kani ka khubor la yathu banaki ni ki basyakem la yok kurup shimun ki shithi dawa pisa haka kerteng jong kani ka kenhun shim la yathu ka kerteng jong no la tho hakini ki shithi dawa pisa henry la yok jingte bakini ki shithi kila bandan ki kerteng jong ki khasi penaru kat kum ka jingtip ka bangi layo ling ba ki briu ki bangi pha to kit la ong ba kani ka kenhun ka don kumbasan spa ngut tam ki kenhun jong ka bat ka jing mut jing thmu jong kani ka seng ka long ban penting pen smiet ki pat khasi penar bakin omnut ban lek ban wan la ni ban kren ban dawa ya ka hok jong ki ban don bet chapo meghalaya bat ban pen chita me ki haki harukom kumba juja haki snam ar hajar hadu ar hajar khat ar hajar khat lai kum ki pat nong shong shnong bat ka forum ki ken turu ye ki pat karbi bakim dei ban thau kum kani ka but bamman ban wan ra ka jingya snam la ni so pher jat ban riu kum ki nong shong shnong ki kwa ye ka shong suk shong san bat lada ki karbi ki dang yai kan roi te kim ban se ban thau lat ban ya da ya la di tagasngi nagaliang jongi ki pat nong shong shnong jong ka ilaka labang nang kelut ka bajung ti pat ba kum ka blok 1 bat kum juru nagaliang jonga kum sherman jong hanya trap border dispute redressal forum bat kum ju bat ni perlong balong nong shong shnong hi nang tei ne po blok 1 ni dam da ka jing sngew khia ka bajur halor ka jing yo khubor jongi aglat pa thai khubor jongi karbi ka ba ki perlat ka ar pheu khandai pa la pheu terik julai ar jara julai ba keladon kata ka kenhun seng kai klau thumai jongi karbi ka ba kai ai kerteng ka United People Front of Karbi Longri te ka jing mut jing thmu jong kani ka kenhun seng kai klau kalong tang na ka benta ban torshor ye ki briu jongi ki ba shong masa hapo blok 1 bat kum juru ban penting ban smith ye ki briu jongi ba kin om yo ban lek ban wan ne ban dawa ye kata ka hok ke jongki ban pen pau ye kata ka hok ke jongki ba ki kwa ban shong ban sa sepo megalia ya gane ngingali jing tip halor ke jing pha tokit ke jongi ye ki briu jongi bat kane ke jing tip kalong ro ba tikna poi ko mangali i ha kito ki khubor jongki ba armut na pedeng jongki kila syakem bat kini gi armut ki ba syakem kilong na ka chnong jri kendeng bat ki briu ki ba ni itu i thau hi bat kini ki dang long tang ki langrut lane tang ki irit kiria ki he ki han jongki ki ba sponsor ye ki ba ai buit ai lat alanti ye ki kim pat syakem te ke jiktip ke bengiyo bagane ke kenon kaladon handu kumba sanspa tam lani ruspa duna ki dukhot ki jongka bat ha ka to ke sithi ha ka to ke syakem ke jongki ngeliyo i ye gitu ki sithi dewa bisa nyimtip yano latho kerteng hantu tang bagiyo jiktip ba ke jingmut jing thmu jongki galong bandawa bisa khambun nangi ki pat khasi penar ke basyong basa hapo blok 1 te nagani gadau ni pentip ye ki pat nong chnong jong ka bari unyo trap bat kum ju ke paraseng halang hi baro ba ni ti ban pen kre bala da jia ka ke basniu ke jing sha le ben ye ki breu jungi ke beran sute mangiru niti ban yarap le niti ban pen kre bat ngiburi ke jing kerpat kum kinong song snong ba dalele ni ki paraseng bhalang ni ker ba nyimde ban yi bat sakaweru ni kentu ye ke sarkar jik tip ke bagiyo ba shen ki archive minister ke ye kendu no ban ye kren halor ke kamban ban rai ga chung sup chung san
Hapeding gaji kan at kabalane menta la lai banai pura hak slong khanduli bat slong karbi kalong hi kum gaji ni kan at ajai benreu hapeding gi karbi bat kasi penar te nida kerpat yo chief minister jo jela Meghalaya jongi bat kum ju yo chief minister jo jela Assam haga ni gaji kendu ke jungki ki deiru ban ya keren ya gani gamat ba ki ne ki hun sengkai klau kim dei ban yo penting pen smith ya gibriu jungi bat kum juru kim dei ban yo ban suthit ni kentur ya gani archive minister gani ban pha ya gibor pahara ban kem bat ban rat ding khong ya gani ke kedun le no bat nagaleng jungi ni kentur ya giparlok karbi ba kim dei ban thau kum kini kilat klenti ban wanra ya gejing ya snam ne gejing ya kan at hapde gi ar kan pun jai penriu nagalian jungi hi ngi kwa ya ga chong suk chong sai bo oi amde bangi kran ko kum babun pa gi garbi ngi khasi penaro ngi bun kum sta gi garbi mangiru ngi sta kum babit babiang gi garbi mangiru ngi bit ngi biang tabangin kwa ban thau ya no kalat lenti ban ra ya kata guri hura ban ni kwa bahagan ya jing pen krek sarkar ban pen beju purusam ni kwa ya chong suk chong sai baki ar sarkar kin yo ban pen beju purusam da lenti ke jing suk bat ki briu jogi kin yo ya kata hok jogi kumba kidei ban yo kane galong ke jing kentu bat ke jing kerpat ke jogi bat ni ongru ya ki parlok karbi ba dalile phim dei ban pen sitam ban lebeng ya ki briu jogi ki bachom pasa chopok karbi anglong to tip pa hapo Meghalaya ru tidon sibun ki karbi lada phele bengi ki briu jogi ki badon seto nim lai sa ban pe nim sa siu kliang ki briu jong phi ki karbi ki badon sene hangta kan wan ke jing ya snam kum bajia sipok Manipur tingin kwa dalile ru makan jia kumta te namar kata ni kentu jur ba ni dewan penne pensai ke jong suk chong sai kumbang le im suk im sai haki pheu lane haki spa snem ki baladem